ya u virus ru tieng ya ketika ru tieng sakat nuken ini empungnya ai ketika covid khat khandai kanoy kun persya ya kini ka khlam Usembut Menteri Rangba ke Jelau ba Preston Tensong menta ka singi ka santarik unailar ulahir Sharibhoi district ha kate ke jingli heru te usembut Menteri Rangba ulalum mi kinong mi khmat na ka thain Ribhoi ke ba kan thup nadu ki MLA ki MDC bar kumjuru ye ki CM hima bar ki CM right ki ba jong ki hima bat ki right ki ba mar khapot ba ka Jela Assam balai don langru ki BDO jong ki CNRD block bat ki officer magistrate jong ka district administration Kibadon hapo ka district committee kabadai page ya ka benta ki pot ki sam jong ka Jela la penlong ya kate ka jingyalang kadai na ka benta banya theria thain sani halor ka benta ban penbe ye ki benta khapot jong ka Jela uba Preston Tensong habakran shikilat patai khubor uloong balasnai ka ka district committee kadai na ka benta ban pe kerpang ki benta khapot jong ka Jela ki ba Ribhoi district Habai dei baka snong yong khuli uloong baka tei ka snong kadai bei ka badang hapura hapo upot usam jong ka Jela Meghalaya habai dei pat baka benta ye shem ya ai markaliang lane ka give and take policy uba Preston Tensong uloong habai dei bat kane ompat don ban ong AA ru em hendrai ka benta ka bade jong ka Meghalaya kan ne be jong ka Meghalaya hi bat ka bade jong ka Assam kan ne be jong ka Assam hi Uloong ru bakat ba nakaliang ka sarkar Jela ka dangdan hapdeng ka jingi penbeit ber ka Jela Assam habai dei bat ki khapot ki pajba ki basa ki benta khapot ki dei ban pen jai jai lane pen thanda shwai lade khnang ba ka sarkar ka nyo ban penbeit hakarukom ka badei banwanra ka shongsuk shongsain ha ki benta khapot jong ka Jela hi bro ka wei Bolo ongru bana kaliang ka sarkar kana maila dikinu ki Jela ki banshim wat tangshin shiru eka jaka ka badai hok jong ka Jela Meghalaya lane na kaliang ka sarkar Jela ru kanam shim wat tangshin shi jong ki weiru Buat lagi ji hadin baka sarkar telah notify ya kenika district committee kapayate bat kenika boundary issue de ilabu ya ka committee bat ngalong chairman mga ya kabadai bat ka Ribhoi district boy ngilaya syong mentakasni na semutuna cibune ni fuki ba perok ki members lain no amut ki honorable MLA jongi ki ba pan poi nama ki biasa ki me flight iwei ba George MLA na po noi bat iwei pat MLA jong sning ba Jason ba ki ma pan poi ki la pentip ya ka committee ba poi te ha ka wei pat ka meeting ka ba ki sia ka ngam ba te ha ka ni ka sngi ka jingi kren jungi ya halor jong ni ke issue ka ba phiru kreatif Palasai kaski na kalian sarkar Jela ke jumi atau Jela menjadi chief minister inlek ang tiap hati ya kapingindon dia keneka meeting bat chief minister jongka Jela Assam ban ya keren ya keneka pending issue long pending issue kaba barok upan baru hamtam ya ke district Ribhoi ibron hapte gijinga kaba wat akini kikindiat sgi tangdon ke kelung kenan agak tu kesnong yong kuli te ngi kren mentas ngi bat ka haka komiti berpoi kalau parok mau pi kisim ki nok sensasnong ki sodar ki MLA bat ki MDC jongka district yadon bat kumju ru na paliang jongka dis council na du executive member ilaka bat secretary jongka council ki awan lang tingle share sibun ki eke kawai ka ba ngi na ka komiti ka ba ngi ai ya ka kijiketu ya ki thot jongka ni komiti kalong ba kin sngau bah lada phi ong na kaliang jong ka borsnong na kaliang jong ka hima na kaliang jong ka council lene na kaliang jong ki simet ki ba syong hati tigi area ki jaka ki ba don kap tukan ni ke jingya claim ya counter claim kalong ba kin sngau bah kat ba ki don snei ban wanra ya ki documents ban wanra ki kot isla sya ka komiti kena ba ka komiti kan submit ke sarkar kum ka jing pen klan shu ya kaba ngi ong let's say kan ni kejaka kade ke jongi la ni kata kejaka kade jong Assam te kata kade ka benglai rai te na kalian jong ki members su lai menjur baro bakin ya persyang banwan iki kot isla ke barim baro kanu ka bangidon kenang ba ku ngomong pi nginang klan susu ya kajing pensisa ba kita kejaka ki hap apa ka Jela Meghalaya te menta kaski ka bangi kren
ban ya kren ka ba ya ki jaka kilong ka bang ya fokus ba bang friend de ki atli ki jaka kawe ka de ka khana para piling kata area abadon katukan atli ki sno kini ki area ka bang friend hapo committee bat ka ba ar pa de ka bakla para area itu ki area atli tidang bun itu ki area of differences ke bang ya kren tamang pi namar ba kapor kalempot hamtam ka pandemic ka don tingi kren shwa yakini ki atli ki jaga hakaba nilai kren nilai kirjimut but hakawi pat meeting nim session nim se kren chi shu sai kini ki we nadu ki block 2 nang ta nak ye ki we kini ki dispute area ne ki bengi ong ki area of differences hakaba ni shom hapo komiti nang ta ada nang ta ngin share submit pada report sa sarkar nak ka benta bahkan submit lane bahkan lek ke dot kam hakawi di pat ka asam kita ki jing kren bakarai ki jing benta kajan nang ta sakwe ka bang su brief ka bang patai ya ki members jong ka committee beroi ya ka tu kijing kia ka ba ni ong ka yong kuli ka ba jia kini kesni untuk kijing wan jong pulit kijing wan wen ki ki post slide kini kitai dengan akuak ban keren de bahasa dan ngiru na ka sorkan ya kan ni kijaka kadi hapo megla kamdon ka area of differences te kane kala hap pa kijaka megla Kena kata ngi halasai ka sengiru na kaling suka ni keren je kena isu ba kani kamde ki isu ka bangin ong bang ya dispute le ni don ki jia claim le ni ka counter claim ba kani ka kumo pi ba kani ka yokuli la se ka de asam le ka de mi la hanwe kani kamdon buat tang hapalis jom kita ki khat artli ki area ki banging la somit ha ka be de bat ki jaka ki pata de kumta ngilai ngalapatai hapu iya komiti di khot komiti perkhoi bangiru na kalian suka ni yang triang da ka baskem ba ya ka yokuli ni chom be wat pen wichu ban de su bandon ka no gundu ka panu kram nang di semat hadina Kandia sir ko bakalong menden nakaliang ki samla karbi menden hapo sabuda ki penlong ka we ka jingelang hakaba nakaliang jungki ki kran ki ongba kate ka sabuda ka badang hab ai sapo ka jelasam ta halor ka nek esar ki do pe nama kata ai yang kan ka blok 2 ti ko mo pingin pat ya keren sei ka subject jo blok 2 ti ka we ka ba ngana kwa ban ong ta ka we yang iki stakeholders yang iki pai ba no sosnong khatam jo kan ka rim hoi district ko Hoi uwe ubanum bita ubanum dom lada don manono wan clean ya ka jaga ko puta lesi ka ba ngangal asong asa la tha pun hang ni den re ka we hakan ni ka pon jo ke jingi kren jumi ka bang kerpa rit ya parok kinong sosnong jo ke jaga ba ka bang kerpa nadu kinong nikmat hadu kinong yalam snong kinong yalam thau hadu ki maru tong ilong jaja Nama kita kila banlek kenang ban pensniu ya ke situation. Ban pensniu ya ke jingan dai ke jumi. Dan ngakar parit nakal yang jumi tongin long jai. Kam lei long jai. Kan ni tongin long jai. Tambah hak juga por ngin long pada ki satar hak abang ngin pentingna. Ya ka jongi kamu ke jongi ya ke jongki kan dai ke jongki. Kata ka dai ka ba ngini kwa nakal yang sorkat bat kum juru nakal yang ki pai nak masuk senong. Jong keri boy district bat jong jalami kelah. Kapedang ni begini ke give and take policy. Ya pi ya kan ingin pala kan ong. Ini dia song solasa. Nama pi kan ni ka ong kajing ong give and take policy nga trai ngiton ni la kajong ka jimut. Dan rei ngai ngam ong give ngam ong take. Ya ka bade ka lai jong sim lai jong ke. Ya ke jong juwe bele ngin sim. Lai long mo kata. Dan rei ya la kajong ting hap sim la kajong ni. Te ka bok de ka lai jong ta balingin ong kajong ni. Tolong ita ide prinsipal ni bang ngangas no bang ni nak kalian besorka nak kalian dipaiba hijau kejela nak kalian dipaiba jong ribo ngatangin kuah ya kata ba ngim kuah ai ban opat sim tam sin siru nasa ni kuah tam ka baladon tam ke jongi ka bangila im ka bangila rek ka bangila abiam dan afai dai ta kata ka mereka dan nak kata da mo pi ngin na mikren ya bagi bante mereka bengi keren balik ni sathau nang ngin komiti ba man ke distrik begidon ke ngukti ba pengi penimbot lang ya ka hakan komiti ya kinong sinsar hima kinong sinsar ra kinong sinsar snong ki MLA ki MDC ka de hakata kanori bala yu ko mo pi bang ikwa ba watchi in siru bandunam dai nang ta watchi in siru bantam kam dai ya ke jongi in siru jongi ya ke jongi sim
Kikot Islam submit ki documentation bagi submit syaka Sokar Asam. Kita king kat atli te ngal ong ki. Kata ka jia ha u arjar khat wei khat a. Ha arjar khat wei de ajar khat wei. De ajar khat wei ni la penbiang ni gini kikot Islam. Khat wei khat a ko mo pi. De sorry de khat wei khat a sorry. Kadai ka jia kadai ajar khat riu kan yo. Hapor bolong si Pinstar usnawal. Te hat ko dang nga adon lang resulta pong silang butuk pemukul sana ngilali kendu nanta nakata ka meeting ka ba kelas meeting ka begendu hapdeng uci presta jong mikla uci presta jong asam doktor mukul sama batu sonawal kalau enggak ngirai dengan submit ya ki kot kisla ki claims na kami kala lani ki counter claims na kali kasam te nakaliang jong kami kala ngilali submit te henrei mo pi ham na submit kayong puli kamdon bertai hakata hat atli ke jaka kapa ni sombit siasa nakara mo pi kayong puli kamdon isu kani kami kala